Shi mudui da ka slap. Kan long kumno tharai? Ka um ka ngam lut baroh shapoh khyndew. La ïap te me. Mem tip ei shuh re. I dang bun bah jaka shane ma. Nga tharai i dei ban pyntip na ïa ki briew sha sur. Ki briew lei mynta ki thied, tang ban ïoh lum jyntiap. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Na ka liang ka ïing ka sem jong u Doktor Ricky Syngkon, la ïeng mynkyren u para khatduh jong u ha khmat ki paidlang kiba bun kiba wan on tep ïa u Doktor Ricky. Ha ka jingkren jong u, u la pynkynmaw ba kawei ka jingïaid kaba u Doktor Ricky u buh ha khmat eh ka dei ka jingsngewrit bad ka jingtrei hok ïa ka kam ba la pynshet ha u. U para u la ong ba u ngeit ba kum u MP u la trei bha bad trei hok shisha ïa la ka kamram, bad u don bun kiei kiei kiba u angnud ban pyndep wat hapdeng kiba bun ki jingeh ha ka jingïaid lynti jong u. Katto katne tylli na ki mat kiba kwah ban pynleit jingmut bha ka dei ïa u pud u sam, ka koit ka khiah, ka pule puthi kaba biang ha ka jylla bad kumjuh ruh ban ïarap ïa ki briew kiba duk kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Mynta ba ngi ong ngan kren ka jingim jong i Bah King Pun. I Bah i long i khynnah jong i Bah. Bad iba la wan jibun shah bun bun ki jingsngew sarong ha ki. Ha ka por ïa ka khynnah ba stad ba wan ki ba. Bad ngi ruh shah shah bun ngi ka shi poi ngong. I shi shukli tu shi dapet shi shilong ni plat. Tang ba ha por bi ko exam, ba ngai ko exam, ba shi poi shi kman. Ba ba ïoh position ba matric, ha B.Com, ha M.Com, ha MA Economics. Ba poi shi kman. Ba ha ki por, i wan bun ki sarong ni ba. Ba ni shi so kai ni ba mo ba ïoh position. Ni bai ni kai, ni trei shitom, ni leh rit, ni trei hok, ni don ka mynsiem ka jingsngewlem baroh. Ki duk, ki shitom, ki bym lah ban ïeng ban kyrshan ïa ki. Bad ki jinghikai ni ruh, ki long ba ïarap iwei iwei, ki don ka mynsiem. Iwei iwei para briew, khlem da beit shiliang ino ino ruh. Phin ïohi ïa ngi, ki briew ba don bad ngi, ki ïarap ïa ngi, ba don ki phew phew snem. Bad kane ka dei ka jinghikai jong ngi, ïa ngi. Bad ngi ju kren bunsien. Ma, ba, ki men ngi ju kren bunsien. Mynta kane nga la wan Christmas, nga wan shuti shane. Ngi dang ïa kai ha Phyllaw. Ba ba ki ha ïong. Ngam ju mut ban wan poi une. Ïa ngam ju mut ban ïoh ban ïeng kane ban kren. Ban don kane kyrdan. Ha ka por ngi dang rit ngi. Ngi dang ngi jingeh ki dang ngi suta. Ngi baroh shipara ngi shong sam sam ngi shong ngi ka ba. Suta. Ba ba ïong ha ka por ngi shong suta. Mynta ïong ha ïong shong ha parliament. Ïong ngam ju mut ba katu i ki briew ngi i ha TV pon ka rit. Ki briew ki briew ngi i ju mut ka duk lano lano ïong tang shong kai ki duk lano kren ki kam ki jam. Bad kane ka paw shisha ka jingtrei shitom, ka jinghikai. Bad i Bah shisha i la bat ïa ki jinghikai jong ngi ba naduh ki kam kiba rit haduh ki kam kiba heh. Im ju teh. Bad ngi kum hynmen jong ngi, ngi pynkynmaw ngi man ka por. Ngi long kumta kum ngi nang shah hikai. Ka jingtrei shitom jong i, bad ka jingïeit jong ki baroh, bad ka jingkyrshan jong ki baroh ki paidbah jong i, bad ka liang samla ka liang jylla. Bad ka jingkyrkhu kyrpang jong U Blei, ka la pynkiew i Bah, ka la pynpoi i mynta. Bad shisha i la ïoh ka jingkyrkhu U Blei, bad ka ki baroh. Ka lesson kaba nyngkong kaba ngan ai, ka long kumne. Hangne nga kyntu ïa phi baroh ba phi ruh phin bud ka nuksa kaba i la pyni. ban pynim ïa ka kyrteng jong i Baba. Te kaba trei shitom, trei hok, im hok, ban leh rit, ban don ka jingsngewlem para briew. Point ba, ba kren, ka jingim ba long da ka ïa, na ka liang jong nga, na ka liang jong ki hynmen jong nga, na ka liang jong ki para jong nga baroh hangne. Ngim ïoh hynmen kumba ïoh. Ka u hynmen ba pynhynmen shisha ïa ngi ba ngi khynnah. Ba i ri sumar ba ïa ngi baroh. Ha ïing i long i ba comic bha. I shu pynkale ïa ngi haba la biang ngi shong ïa leh pynmareh pynleh ïa ngi. Ngi shu shim khih ngi da don ngi ba ngi shu shim khih. Tang nga kynmaw bun ki jingleh jong ngi, jong ngi pynkale ïa ngi, ïa ki paralok. Don paralok jong ngi hangne. Nga tharai mynta 40, 50 snem nga tharai lai long paralok jong ngi. Ngi kynmaw ngi, ngi leh mynshuwa. Ba ngi shu shim khih, ngi shu kmen leh tang shu don baba. Ngi don ngi, ngi sngew ngi don ka jingshai. Ba mynta ngi jia shisha shisha ngi. I long ruh hynmen bym ju klet ban buh ïa ngi ki para ha ka jingduwai. Ban ju duwai ban leh ban step, im ju klet ïa ngi ban buh ïa ngi ha ka jingduwai. Tang i long ruh hynmen ba sngap bad ba ai advice ïa ngi man ka por. Haba i kren ïa ngi ngi leh ban kylli ïa ngi leh kumno ngi leh kumno katai. Shi shu sngap. Im ju ong leh kumta, leh kumne. Im ju ai ngi ka direction leh kumno leh kumne. Shi shu ong ngi. Khamtam ïa nga shi kham kylli ha i. Shi ong. Shi buh jingduwai leh. Kat kaba me sngewbha leh leh kata. Kan shisha shi hikai ngi baroh shi para ban ïeng. Ban pyrkhat. Ban buh jingduwai man ka kam ngi leh. Ka lesson kaba ar kaba ba nga hangne ka long kumne. Ba ïa ngi u kren kumjuh hi. I shu ong. Ka jingkylla ka wan shuwa ngi shimet. Dang lah kylla ngi shimet ban pynbha ïa ngi. Nangta lah ban pynbha ïa ngi mynsiem. Nangta ïa ka imlang sahlang, nangta ïa ka jylla, ïa ka ri baroh kawei. Namar kata, nga kyntu ïa baroh hangne, ngin buh jingmut ban bud ïa ka jinghikai jong ngi. Bad ïa ka jingim jong ngi, ngin lah ban pynbha ïa ka shimet nyngkong, ngin pynbha ïa la ki mynsiem, ïa ka jylla baroh kawei, ka shnong ka thaw, bad kumjuh ïa ka ri. To ngin ïoh ïa long ki nuksa kiba bha ïa baroh. Ka kam imlang sahlang, ka jingkylli ki, ka koit ka khiah, ka pynbeit, ka khamtam khamtam ka pynbeit, ka kynrung kynrang ka jylla jong ngi, ngi ïeit. I Baba i ju kyntur ban poi ka kam hima sima, tangba shisien i la buh jingmut ban leh ïa kane ka kam, ban leh shisha. Ngan poi sha lesson ba lai. I Baba i long ïing jingim ba shisur shisur. Ka jinglong jong ngi hapoh ïing ka long thik kumjuh shuwa. Kumba la ong ïa ïing i hynmen jong ngi u Bah Por. Ka jingim jong i Baba ha ïing bad ka jingim jong ngi shuwa ka long thik kumjuh. Im don kumne ne kumtai. Long i briew ba sngewrit ba leh rit. Ïa i ka long kaba kongsan eh ban leh ka kam. Ym dei ban pynpaw ïa ka pyrthei ne social media ne ki news ne ban ïoh ïa ka khana shane shatai. Ïa i ka long kaba kongsan ruh ngin trei hok ban kyrshan iwei iwei ba ngin leh hok ïa ka kam. Bad ban leh katba ngi lah ban leh ban leh. Ha ka por ngi la khynnah, ngi shu shim tuition, ngi khynnah student kiba kham khynnah ha ïing. Ngi shu ong ïa ki ba ki ban leh bha, bun ki khynnah kiba la hikai, kiba shi wan shi ïing, kiba dang haduh mynta, naduh ki por mynshuwa, kiba sngew shisha ïa ka jinghikai, ïa ka jingïalam jong ngi. Mynta kum u MP ba don burom jong ngi, i la trei hok shisha ïa ka kam jong ngi. Ba ngi tip, i la leh kat kaba i lah ban leh. I la try kat kaba i lah ban try ban wanrah ïa ka jingkylla. Bun ki por i shu kren bad nga, i shu ong, bun palat ïa ka kam. Bun baroh ki kam ba nga hap ban pynbeit. Shong ïa bun, bun bha ka jingkyrkhu ha kane ka state ka jong ngi. Bad bun ki jingeh kylleng kylleng. Shong, haba ym lei lei, ngan ïeng, ngan leh, ngan pynbeit kaei kaba nga promise. Ïa kata nga sngew shisha ïa ka party VPP ba la ai lad, i Bah Ardent ba kam khot. Ba la khot i Bah Ardent ban leh kane ka kam. Ngi kum ka ïing ngi sngew shisha, i la ïoh ban leh kane ka kam. I la trei shitom ban pynwan jingkylla ïa kane ka jylla jong ngi. Bad nga tip ruh i la trei hok. Ha ka por ba i shu don sha Delhi, man ka lei i ïit. Lah ban lynti ban kren, ban wanrah ïa ki jingmyntoi ïa kane ka ri jong ngi. Nga tip ruh ba i dang bun ki kam i la kwah ban leh. Nga tip i don ka list kaba i kwah ban pynleh ïa ki jingthmu jong ngi. Hangne i don ki nongïalam jong ka VPP baroh, ki nongïalam jong ka MDA, Congress, NPP, bad ki baroh ki nongïalam jong ka ri jong ngi. Na ka liang ka ïing, nga kyntu ïa baroh kine, na ka VPP, na ka MDA government, ba ngin ïa kiwei kiwei ki seng bapher bapher. Kumne jong ïa nga, to ngin ïatreilang ban wanrah ka jingkylla ïa ka ri ka jong ngi. Ban wanrah ka jingphai ïa ka ri ka jong ngi. Ba U Blei un kyrkhu shikatdei. Nga kyrmen ruh ba nangne ngi nang bun ki nongïalam kiba hok, kiba trei hok, kiba trei minot, ki nongïalam kiba sngewrit, kiban peit ïa ki duk ki suk, ban peit naduh thaiñ border haduh hangne ha ri, hangne ha Shillong. Ban kyntiew ïa kito ki bym lah ban kren lade, ban kyntiew ïa kito ki bym lah ban leh ïa ka kam ba dei ban leh lade, ïa kito kiba tlot, kiba donkam jingïarap. Nga kyntu ïa baroh kiba don hangne, ïa ngi ba don hangne, briew ba wan, bym don ka kam jylla, ka kam pynïaid seng pyrthei. Nga kyntu ïa baroh kiba don hangne, ngi ruh ngin long kiba ïarap iwei ïa iwei, ngin ïeng ïeng kali kum ka ri, ka ri Khasi Jaiñtia. Garo, baroh ri India baroh kawei hi, ngin ïeng ïeng kali. Ngin klam ïa kane shakhmat, ngin kyntiew ïa ka. U Blei ka jingkyrmen, U Blei uba im, bad U Blei uba tip lut, un nang kyrkhu ïa phi baroh. To U Blei un ai jingkyrmen ïa ngi baroh, un ai jingsuk bymjukut ïa ngi baroh. Ngi la don bad U Blei, bad U Jisu, bad kumta ngin kyrmen ba in nang ïalam ïa ngi baroh shakhmat ruh. Khublei shibun ïa phi baroh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, Candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया। Wait a minute, where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.